ek ba penmi ek ni kemen sim rang ba ma uji suong kajing slur uji suong ma phi manga ngajop ikene da kajing yesha baka penmi ek kemen sim rang ba bat kum juru da kajing slur mo haba mangi bun sin ngi ya keduk jing ek bun sin kadonot kemen sim ngi kem da kajing siap ting henry ngi don kampan ken mau ba ublei upen slur bat uai men sim ngi iwe pa iwe gidang sui asngeu hakajing pule ke ba mentamo wat nom siap ting ya kitu gi ba penyap ya kamet henry ki bomla ban penyap ya kemen sim bun sin ngi mangama phi ngi long mar khongpong ngi kam siap ting gi ba penyap ya kado ban ya ublei lakada dei hanga lakada dei ya phiru bun sin kum ki briu ngi long kum ta wala dang ipe ki jing thauru mo kis ngeu thu habangi la ski bala ngeu thu bagi la jan yap kiale kiak saj den rei ka jing kai jong jisu ka ong ngai pi wat nom kuslai kitu ki ba penyap ya kamet hen rei pidei ban kam sep ting ya kitu ki ba penyap ik men sim tang ba om dei ban syuyap klem pat dei kapor bun sien ka jing im jongi balei kini kisngi mo ki briu ki yap teng klem pat dei kapor sngeu si khandiat ban ong ladang iker ni ka jing sisya mo email elan usien rang kam tam bun sien ka jing im ladang ipej kana ka habaro kana ka rikasi jentia kam bun sien mo ki kena senrang jungi ki yap kam kloi ban ya ki long kemi kadau kan kadei mo hakapor badang semla hakapor badang edang klan ngim juken mau ya kaying mane ngim juken mau yu blei bun sien ngidi ngibam kat bangis ngeu bit lawan ka jingpang jing sitom da layap namar le kumno namar ba ublei usim no eki padar le kumno ngidi ngile tomet yala ka jong kay yala ka jong kamet ublei uthaw na ka banta banyaro henrei manga ban maphingi ngi peniap yala jong ngidi ngibam dang kat kabangis ngau bit andala klat to ngis ngau singi namar ba ublei ula sim no ublei klempat sim dang lai pu arsnem kerta ublei klempat sim dang lai pu sansnem kerta henrei bun sin ngi keno ya ublei tongan pai sekata henrei ngakwa ban ong pingi don kamban dap da kajing slur teng hakajing im ngi saya keduk kijing e ki balai pe hujaj henrei ublei ong haswa totip mo hato omdi sipisa arteli kisim ying lane klem kamon jong ukpa maki kinom hap bun sin ngi siam jing e ngi siam jing jinjar teng ani ngas ngeu ban penkut no ela ka jong ka jing im ani ngas ngeu ban le da kanen ne kata lane ani ngas ngeu ban le ban nganam kwa shu ban imne sla perthei ngidon kamban ken mau ya kane Jeremia kalan nong ka ban kong dekot ka basan ka baong siwa ban tau bri ya pi ngaladep mang ngaladep bu ya pi balai yang apa dia pila tahu nak benta ban pendep ya kakam ke ba ublei ula benta wanam ong batang ki fadar tang ki sister ki ba habban le ya kamon jung ublei mangabat mapi iwe mangabat mapi iwe pa iwe nangi ngidon halaki jong kisap ban ki jong kisap nak benta jong no nak benta ban ai burom ya ublei tenak kata kadaung yo i ka gospel ka boong what kawai kanam hab akan deu klem ka jing tiep ngidon kamban dap jing slur ngidon kamban ngeu thu ublei ukhot ublei uthawe nga ban im hangne ban ai ka burom ya u tena kata kadau ngidon kamban dap da ka jing slur ban yele persya ki jing e na kata kadang yo i haka kitab uaisia kelenong ka basap huwe ka dekot ka ban ka basipo ka boong wat nom septing ngadon bat pi wat nom septing ngadon bat pi ngadon rengkat bat pi manga ngadon rengkat bat pi ublei ngan yarap ya pi ngan penklain bor ya pi bat ngan kersian ya pi kata kadai ka ba ublei u penskem u keren hanga bat api te bun sin mangiru ngi telor no aka jingej ngi ting ye ngi mangi ngi ting ngim dap jing slur
Joshua ke por bo welek persya ikinong syun. Joshua ka lenong ke banengkong ka dekot ke bakendai. Ukren mo. Ublay ukren hau uyo ka jing silur ong. Dap da ka jing silur. Dap da ka mensim sinrang wat nom septing lej cakmat ngandon ringkat bat pi. Mano boong ngandon ringkat bat pi. Ublay. Haka kitab kajutang kabarim ru mano boong ngandon ringkat bat pi. Omdei mano Henry udon ublay. Uba penslur yang ngab dia pi. Tena kata kadau kitab Deuteronomi kelanong kabalai pue kedekot ke bandriu ru ka ong kumno. Wat nom septing dap da ka jing slur dap da ka jing klan ngandon rengkat bat pi ngan lej manga haswa jong pi kum ki kun Kristan idon kamban ngej ban skem ka jing ngej mo ublay uyaj haswa jong ba jong pi tena kata kadau ka kabajia ka jing im jong ba jong pi omdei bakan sujahi ka ka ba pen ka gospel ka ong ba wat kisim ki barit kanoli mga bat mapingi ki jing tau bakodor jong ublay ki bahe wat itu jing tau barit ru klem ka jing tip jong ublay kinom yap Henry kano mga ban mapingi long ki bakodor ukwa ban ong ba klem ka jing tip jong ublay kanom jai ya pi kapang ka stom ki jing ki babun ki wan wanam kuslay kumba mau la job ka pertei Yohanes kelano ka bakandriu le korlai pulai ngala job ka pertei ngala job ki jing wanam kuslay ngandon rengkat wat pi Deuteronomi kelanong ka balai pue ban riu ngan ya kemar jong pi to habangi poi sa kapoin ka balai pat kabangi ong banlong kisaki hakano ka rukom ngin long kisaki teng ka jinglong mo ka gospel ka ong kat uba pla kat ba uba pla yang kemat kibriu ngaruk ngan play kemat ukpa cunga ubah beneng ngabat pingin haban long ki bosaki kumnong inong kisaki om dei bangin haban mo pertei menta dan ngilek kano kakam mo dengi ai kemut ngi haban don kam ka report ban chondur peni kadur ngin haban tho ban peni ba kata ka kasaki bangi haban le kasaki ka ba ujisu uong hanga pada pi haba pin plak mat kiwe emde bangin haban ngangej ha ujisu ngalek kumta em da ka jing saki ka jopi ka ba jar nangkong haying hasem ki kmi ki kpa yala ki jong ki kun kai kasaki ka ba bahatam kasaki da ki tien ki bas ngotenat ki tien ki badon burom ki tien i ki ba mar keliang kajing sakikum kajing im Kristan mo kakam jong ki apostol ko ongkum no pin sayo pediang yu mensim makuj bat pin salong ki saki jonga ha Jerusalem ha Judea Samaria bat setelah ka pertei hoj ka kren ikinong bod jong Jisu Henry banlong ki saki jong Kris am dadon kam ba pinable sabar jong kari haying la jong ka benekong yala ki jong ki kun ki kti kasaki da kaba pikran ki ktin ki babha hakat jaka ba pinoi ki kun lej duai pisimi urosari la de ka por mo sim dem ko siu ban duai don kam ba pinda khot ki kun kin sayu i ani imi pa jaka ban yele kairu jar mong la iyo mi dem ko siu dan lang be ipa lele baru arngut ki dem ko siu ki duai hakat jaka bakin yahla kin sangap jar haka jeka bakin PTV penhe ko volume kin penret dala de pen IP da kanuksa sakot wan sine ya menta em lasai wan sine la de ka por bantuai kata ka de ka saki ngiha banlong kisaki jong utrai mo ka siti Paulus ciki Korin kelenong ka baar ka dekot ka basan hadu arpeu mga ban mapi ka keren yang abad epi bangin haban long kita ki ambasador jong Kris ngla banong kinong ban saki haying ngasem kata kadai ka ba haying ngasem ka banengkong ka baar siki marjan marpa ngilek siying mane malakas ngi Henry
kiktin balai phujat kiktin si tin sang ki bayu asngeu Henry ngilai eseng mana lah kasih ublay hato kata kadai kajing sakhi ka babah kum ki kun Kristan kajing sakhi ka long ba da kajing im jonga ka ba kajing im jonga ka jong pi nuksa ibarit kum ukpa mewan nom di duma mo sa sibit sipang sipo tengka kun kimilik kit biri natai dukan ngiong wat nom di duma Henry sasan minit dang ong dala yu di duma kun wat nom di duma memlang sa sipang san sipo tengka kimilik kit biri natai dukan kata kadai kajing sakhi kasakhi ka bakum no pi ong wat nom le Henry ki kam jonga jong pi ki ba ong iu tole yania hayi ngasem ime ibad ipa dagi ketin si ki balai paujaj las ngo kelut ban sngap da kren sniu ki kun hakmat jeng kiwe te dom bitar sempat lalai sing sesem lalai sing sesem Henry ke ba manga ma pi kum ki ki pa pi kren hakmat jeng ki kun hakapor ba pi amayania don kam ban sakhi sedu sewe ren kong naksyap na ying la jong balong ki sakhi kabar anda pilala na ying nasem kiwe kin sei kidai ki kun Kristan ki bajanai yo petang na kaselang maru itu ki brik badon burom ki bating burom ya ublay kata kadai kaba ujisu khot yang ba de pi banlong ki nong sakhi na kata kadau ngidon kam ban ai kajing sakhi tala kajong kajing im piong ki kun wanom dikiat ma pipi dikiat te ka sakhi kai piong ka tin nai dikiat Henry ma pipi sakhi dala jong ka mot ngala dikiat ngala buaj ngawan siying tim si tim tela imei ya laki jong ki kun wanom keren sniu kun pi keren sniu kamat tang bakla kendiat mi tin si tin sang te piong ki kun wanom keren sniu kajing sakhi da kajing im jonga ba jong pi tena kata ka daum ta ka sngi ka ong ka gospel ka khot ka wer yang ai pi kumno bangin long ki baslur hapdeng ki jing kumno bangin nyele persya ngin dei banting bat kum juru nalor kata ngidon kamban long kinong sakhi hayi ngasem ya lagi jong ki kun ki kti ka banang kong nang syap ngimpat ong syabar nang kong nang syap hayi ngasem la jong banlong kinong sakhi da kinuksa ki babaha kenang ba kaying kasem jongi kendap jingko jikya kendap ka jing sngorit kendap ka jing bah haba kita ki baba ki jai jing ing hakaying kasem jongi idon jing sup jing kemen habang idon jing sup jing kemen ka jing ke kujung ulai kawan haka jing im jongi en yaro Jesus Christ Ginsyim ka ng bajugbay, ka ng balais pa prapuan. Lais pa prapuan. Stem puso badak do dak trong ka jing ye trong ni na ling ka stem puso badak do dak trong ka jing ye trong ni shim putra shim yaki di lun ya la di
na udin ike dak tong ka jing ye tong ni shim ko trai shim yaki ni ai ti lut ya la di shim ko trai shim yaki hati jong mingi ai ti sobla sauna udin ai ke daka jingker menjongi sobla sauna udin bani ke daka jingker menjongi shim kutra shim yaki di ai tilat ya ladi shim kutra shim yaki hati jong mingi ai ti kababatam haji imira kung kajing ay nguyami kababatam haji imira kung kajing ay nguyami shim putra shim yaki di ay tilut ya ladi shim putra shim yaki hati jong mingi ay ti Duai ko para bakajing kenya junga bajong pi kalong ko papadiang huno blay ko pa bron bor baro. tu trai den cikidani ti jong i naga banta jingero buram keting jong u kejim toy ngi berek balang buku jong u baro oi Haswa bangin sa terwai kane kawan berkupu bakin sa kelalong kamet bagas nam jung Jesus Christ. Ngi terwai kini kijing terwai ki badon halor kane keduan kedupat. Ngi terwai nang tajung iwei pa iwei. Ki bapang ki baistom. Ki banyun ki banyan. Pat kum juru ki ba don hakijing tupu baper. Ki kena skul ki nong hikai. Ki kon samala kan tebat sendrang. Ki bapen krei ki exam baper. Bat kum juru ki baro ki paralok ki para jor jengi ki badan kam ka jingirap ki bakerpat i ban ya duai ji subi i terwai ki khmat jongme ba men kerku kerdo yangi iwei pa iwei kerku yangi ki bawan ha kane ka convention kerku yangi ki badon hapo kane ka ying khoj ka ying kentang jongme badon ru kenrat ki bom sam lala setia ban poi na ki daw jong ka jinglong ka jaka jong ka jinglong jong ka suny beneng iterwa ban ibu iki kenrat khmat jong me bemen kerku men sngo sen ei penbit penbiang ki don kamai ka jingko jingkhia kata ma beda ti ka besai ki don kam ka jingko jingkhia ha ying hasem ka jingsuk ka jingmen ai ki jingai ei ki jong me halor ka ying hasem jong ki don ka jingbom yes ngutu jingmut haying asem i kerpat ba u phai man sim jume un per ngutu iki ki bom don ka jing e ki bom don ka jing etli i kerpat me ban ai wa u musim ka jing start ka jing ngutu ba jing champang bat musim jong ka jing e badingi iwe pa iwe ki baap khami lanti ya ki e ki babhana me yarap sngew blay try kan rat ya kani ke jing terwa ke jing kenya jungi ai begini ki khon ki hajar ki jongme ki khon mensim ki ba ap khmi lenti ki ba kerpat rideme tu sngew tu ngap halor kane keduan kedupat ke bangi terwa pediang kan rat ke jing terwa kenya ki jongi
Doai bakane kajing kenyai kabala IT kentang syaka kerteng jong me kan pen khoj ingi ko try bat kan nyelam ingi na kawai kasingi sya kawai pat bat ban jan syaka jing im ha beneng dau Chris utrai jongi utrai undon rengkat bat pi Token tiwia laki donu Tong ini ay nguyau try kan rat uble jongi Da shisha kalong kabas sunghok bakabadei kadei ti jungi bakajing pen im yangi Haman lakapor bakajakaban ay ngu eme Koken rat ko kapabukot ko blay badan bor bad bom jiukut Namar haki riu kot ki balapan kentang ya lade hau Chris Nagabanta kahi ma beneng Kanlong kabadei hok banyero Ya kajing sumar sukerba pela jong me Da kaba mekhot biangi ka jinglong briu sya ka jingkhot ten rai jongka bat me were ka ban mat hang ne hasla pertei ya ka jing ya ki ba anyo ha ka pertei ka ba thamai bat kumta rengkat bat kan hun jong ki angel bat ki riu khoj baro ngia ro eme bat ngiai pan bana klem jing sange Ubakun, Utrai ublei kipai Deng pertei sawada kaburom jongli Hosana, Hosana Turma ublei syadron Hosana ublei juno Da shisha milong bukhoj ko try bat kadei hok babaro ki ba melatau kin ya ro eme namar lang ba ukun jume utrai jungi u Jesus Christ da ka bor ba ka jing tray jong men se mo khoj me ai jing im bat me pen khoj pen kentang ya ki ai baro bat mem ju sange ban lum halade ya lau pai khnang banadu bami hadu basep kasngi enterwai ka kenya ka kriam khoj sya ka keteng jong me Namar kata ko try ngi kerpat read eme bada uju men sim men sengau bha ban men pen khoj ikine ki jing ai ki bangi lawan ra ba en pen kentang yaki duai kerku ulak kedia bad ula ai ulaki senran uong to sim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ia ka ba NIT na ka banta jong pi Ha kaju ka rukom anda lalai bam ula shimi ka khuri bada ka ba aingu yeme ula duai kerku bad ula ai ya ka laki senran uong to shim bato di na kane pi baro na mar kane ka long ka khuri jo ka snam jonga
jong ka jutang bat mai bat bom jukut ya ka ba en pen mi na kam ta jong phi ban na kam ta ki babun na kam ta ka jing ma bi ki pop to le akane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Kata sien bangi bangyun Bangi dinakane kakure Iben na kajing yang jong mi putra Tadhatu Namar kata ku try kat bangi penbenta ya ka jing sya istom bapelaj im jong khon jong me ya ka jing mi pat badon burom jong u bat ya ka jing kiu jong u sya beneng baru kat bangi ap kemilti ya ka jing wan biang jong u ngiterwas ngangu hame ya ka ne ka jing kenya ka bakhoj bat ka ba im ngi kerpat me to pe ka jing terwa kenya jong ka balang jong me bat to kubur ya jing kenya ubada ka jing yap jong u melamon ban penyasuk yangi bat yemehi to ai ba mangi ki ban besar kamet bagas nam ju khon jung me bat ye ki ban pendap do men sim khon jungu ngin kelalong kawai kamet kawai kamen sim ha kuris to on penjana yangi ban long ka jing terwa kenya bom jikut ame khnang ban yo khnang bangin yo e kanong pateng lambat ki bala jiet jung me kerpang e rengkat bar kamer tisti ba khoj ka kmi jung blei rengkat bar joseph ba khoj ukurim jungka lembat ki apostol ba khoj bat ki martir ba kraw burom rengkat ba ki khoj baro haki bangi shania banyo jingerap na ka jinge saj lem ba klem kut jungki hakmat jungme ngi kerpar ko try to ai ba uneu jing kenya jing punya suk jungi unroi ka suk kasan bat pen im ya ka patei baro ka wei to singo ba ban peskem ka jinge ba ka jinge ya ka balang pilgrim hangne sla patei rengkat ba shakri jungme Ulio pa bako jungi bat Wilbert Marrain u bishop jungi ka kunhun ki bishop kileng do baro bat upaj baro ya ba mela penlong u jong me to ngeu to ngap ki jing dwa jung ni ka jing kasem ka ba mela khot ban ya lumlang ha khmat jung me ko pa ba isbun ka jing snei jung me to lumlang halade ya ki khun jung me baro ki bala sapriang ha satla ka patei ya ki hinmen ki para jongi shinrang bakante ki bala klatno badi kito baro ki bala penseng bahai me shiwa bakin klat na kan ka jing im to pediang yaki de ka jing e chaka hima jume hangta ngi kermen bandon bangin nya hunlang da ka burom jume da kris utrai jungi da ba mete se ka batei ya baro ki jing bha da u lembat u bad ha u kan long hame blei pa badan bor hak jingi long ka we jungu men sim ba khu baro ka burom bat ka jingi ro jiu nom la jiu nom Kumbala hukumingi dak tinu blei bat kumbalai kaingi dak tinu blei nginut ban ruai Kupa jongi ubahabne kan long ka bakut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me Agak neu kumbahabne Doa yang minta kecipang jongi Kabahala kasni Batung wab yang ia kireng kang jongi Kumbangi rungi ma
Yangi bales new yangi Bad yalam yangi Shaka jing pen shoy En rei to pelat yangi Nakabasni To pelat yangi kerpat ketua ni kejing seni baro Aga jing sebun jeng me tua jing suk jing san jing sengi jongi Kenang mereka jing rap aga jing sene jeng me Ngin laj berbon aga po bat ngin yo jing na aga jing jenjar baro Kat bang ngidam kemilanti Ya aga jing kermen bakuj Badi aga jing wan pat jung nong penim jongi Uji su Kris Namarga jong me Kotrai Jesus Christ me belaong ki apostol jong me Kajing sungai pi kajing suk jong anga ayapi Wat pe ki pop jingi re kajing e jong balang jong me Bar kajing sebun jong me Toai kai kajing suk bar kajing etli kawe kat kum kamon jong me Mame ubai bar bas char junom la junom Kajing suku try kandon berboreng kat bat pi Tong ini terawai kada kajing suk iwei ha iwei pat Hakmi ukun lang broad jeng blay hakmi bakino iki pop jeng botei sukito iki balakor chaka jing kawai jeng kun lang broad ko grat musuho ko kun ko ying jenga reb sio no tien ku sing jenga ko sakya Gensyum kana baju wai kana bar arspa lai. Arspa lai. Gi
dalam doa mon penskem kajongan lenti jomang wan pensyar svi jongan iya somu Siang no
hadamat se bat to the page kano try ulong babha suk ubriu ubawan ri hau dongin ya duai habala pendap yangi dekat kini kijing ai bakrau ngi kerpat ko try doai bangin la ban priyo pediang ya kijing ai ba pendim bad bangin om sange na baka jingya ro yami Dau Chris utrai jongi Utrai undon rengkat bat pi Blay berdun bol ukur kuye pi ukpa badukun badu men sim bakuy Kilej suka mas kalawai In sawai wan pai biang por sibeje sipawa itu in wan pai biang Yin shung na majing luai ka nambar as pa san buway. Yin luai tang shidukat. Ars pa san buway. Kumari kami juga jeng sengolam. Hal teng Pablo kul mamsim bakut. Amin. Ini roh Jesus Christ. Kito ki bamba dio ban plapo father in sa song no pais ngiru pila ban late bam jaminda nanda kito ki bamba dio pila ban yang hangdo father in sa song bia ban snga plapo to pila ban late bam jaminda ne disha nanda wan pai kloi shi beje shi pua so wan pai kloi shuaban slap natrai